Kejing syapen julor ki jakarap jakariang nalor kejing syapen Mynsaw ki brio na kejing wantur ki Hati Khlaw kamtam hagi bentai badan hakapot ki degi kubor ki bujiolum na kapor sikapor bad bon sien ka wanra e kejing ma ka bakraw ya ki nong song snong. Haka pratare ukala lengkot araja arpusan hakawai kejing ja kabla ja haka snong dangar la yo jing tep bawe brio bala itu kerteng kom arten e marak san pusan senam karta ulam Mynsaw namar kejing Phet Tieng jong u yaki Hati Khlaw hakapor budang od ding haka jaka bela kepadan haka snong lat Mynsaw balat. Na kejing yo e kejing tep halor kene kejing ja nakal yang Shillong Mail ula yo penyakran bat urang ba snong ke Dangar uba hamlas imli lingba ka phone call haka baulaong bakini ki Hati Khlaw ki degi balawan poi sya kete snong mentala kumbal lai benai Eiei. Ulaong banakal yang ka snong kala pentep se kibor badai pet kum katanat wildlife bat kibor penyat district henry hadu menta kimpat le Eiei. Ikan kum kejing itu hakine ki benai ki blandep kidon sakene ka Thaiñ pok sora. Thaiñ pora umsi kini kita hanya raja para. Kakenun nyoki kidon kumba antar lai penru le penyutli. Dan kini mata kilwan paino isane sia iskasil siapo hima bawal ha kita nong lai Mynsaw kita nong sorang ha kita jaka giba ongi ka domodu. Kini Hati mata kiladon la kijong kenun santeli yutli kidon si kenun si jaka menin si ulai kibawan jing aseng na mapudai kidon si kenun hang ne ha soricam ngi ong mangi ha ka kawa hang ne swa banlai nga lat renkor kidon hang to kumba si kenun kidon hang to kiwan isem lamit kiwan kinongwan jing aseng kini Hati kato boleh tu mengamen le kadon ses kenun mata hang halal bakli hang ne ha suro halal jan la ni kor ni on dom kadaj hai kidon lai tuli kidon kinong le thoding thagrong jonga menin arsingi enda kariu ke mesin ba oding kine kiwan Hati kiwan tur hai hasanda ki berngem kine kidon thoding ki phenno ki phenno mental arsingi te mata ki kene kawe kanun kadon hang ne ha domodu jan Thaiñ sinong lai Mynsaw te uta ubriu uba oding hi ude nong kalabri te enda kila od keding kala pa ka mesin kine kiwan Hati kiwan tur onda lating pelat bakalawan tur ke Hati ukem yo sengeu tang suyo i ukendit ulalong ko baya bler te nang to ayu tibriu uphet kelumar kai uphet kelumar dena kata ka dau ba usam saw ka jat don ke betu bala be report sepo wildlife ba kam punya ki Hati tambah hadu menta ompaduan Eiei na kliang kibor ka apes sarkar Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya